ke kitab seem ke baar kalau nong baar ke khot ke bakat we ke itu ingi bau Elijah u her shibneng ha ke eryong bat nginget badai gini ke khot ke bayi itu ingi bau Elijah u her klem yap dan rendah bau Jisu wan ha gospel Yohanes kalau nong balai ke khot ke bakat lai Jisu ong ni ktin omdon u balai kiu shibneng omdon uba ubriu uba la lekiu shibneng Henry tang utau bala wan nabeneng ubade ukon ubriu ubadon habeneng Petra u Jisu uklet yo Elijah Sebab Jisu ang umdan ubriu ubala kiu shibneng Petra Jisu klet ya ke kitab seem ar kalau nong ba ar khot ke ba khatway nam tharai bo Jisu klet haji shao Jisu utip kemud ayu ke to khot ke ba khatway u Elijah u Jisu tip u Elijah khlam le kiu shibneng baik im khlam yap upor ruong haga shiti shinoro munong basan kat khot bakhat ar kum bada webriu kapop kabzut shaga perthai badaga ta kapop ka jia ka jingyap bad ka jingyap kawan hap hagi briu baro phar ka jingyap kawan hap hagi briu baro phar namar balai namar da ka jingle pop jong webriu ubadeu Adam ka pop kawan hap hagi briu baro phar bad ka jingyap ka jia daga daga pop pitharai upol uklet yo Elijah ba ulekiu shibneng ba u im hado menta pitharai upol uklet yo Elijah ba ulekiu shibneng uklet yo Enoch ba ulekiu shibneng ngam tharai ba uklet haga jinji sha upol utip ye to khot ka ba ong u Elijah le kiu shibneng hag eryong usngo tho khampa mo u baningi kam juron gapor ka bo Jisu u hikai na ketu karu komperkhat bo Elijah uladon habne menta kam don gapor ka bo polu hikai no Elijah bo Elijah don habne menta ngan sa pule biang okey syab ngan yash khmat ngan ban biang ni khot ka boong ka jingyap kawan hap bagi beri baro phar upol ukhlem ong ka jingyap kawan hap bagi beri baro phar like no Enoch like no Elijah ka bangi jungai kalong kane u Enoch u kiu shibneng u ble u rai u shibneng panim baru Elijah ru her shibneng panim kata dai bangi jungai Pol ong ka jingyap kawan hap haki beri baro phar. That's it. Kentup yo Enoch, kentup yo Elijah. Now. Kadon segway biang pat kat khot ngan pen EP. Haganong ka shti ka nongkong jongki nong koren. Kalong bakat san kat khot ka baar boar. Ka bong kumne. Hau Adam baro kiyap. Paul u ong hau Adam baro kiyap. Like no ukhlem ong like no Elijah, like no Enoch. Sabu Enoch ro her pateng no Adam, Elijah ro her pateng no Adam. Baru Paul onga how Adam baro kiyap no. Uklem ong like no Elijah, like no Enoch. Sagawai pat kat khot ng EP na stage no Hebrew no makhandait ko bar punyo ko boong labo yo brusisin man yap hadin gatakan sawan ka jing bishar. Kata ga kentup yo Enoch bar Elijah. Terengan pen EP kemud ayu ni khot kitab seem ke baar kal nong ke baar kat khot ke bakat we yo Elijah rong no shibneng hage eryong lada pi degi non pule bnia e Bible pin lap nda ba pi poy hage kitab Chronicle ke baar
kat khot ka ba alunong ba arhuai khot ka ba khat ar tonganam nginom pule khnam ba ganam to igapor ka kitab chronicle ji sha nong ba arhuai kat khot ba khat ar ke tho yingi ba u Elijah u tho ye ga shithi sha u khon jong u Jehoshaphat u bagerteng u Jehoram. Alright. Kat khot ba khat ar ong tilawan ka jing tho ka shithi nau Elijah u noi tolpa kada ong kumne ong try u blai jong David u khpa jome namar ba mem sham ya heglanti jong Jehoshaphat u khpa jame bagum da terter kene ga shithi ke bo Elijah tho hadin bala rong noi u shabaneng ngilap yo ble rong no yo Elijah shabaneng hashwa jong ka jing sanshar jong u Jehoram por jing sanshar jong u khpa ju de Jehoshaphat bagum da terter penlap hadin bo u Elijah u kiu shabaneng kumba shiposnem let's say kala banduna prasnem tam dun kandaisnem terengan shi ombe shiposnem hadin shiposnem kawan pat ka shithi nau Elijah hadin ba ula kiu shabaneng kawan pat ka shithi shau Jehoram nau Elijah tong ne perkat nang no u Elijah tho igni isti na beneng no so la rong yo Elijah sebeneng hadin pat kawan ke sithi na u ke batho so Jehoram khon jong Jehoshaphat kum no da la man long la de pikin mau ya ga jingja shepang u Philip haga kam juga apostol kalau nong ba pra haga jinglap jong u hadin bo baptis ya une nong yunuk ka Bible ko ong te hadin bo baptis u mensim bo ko ulara u mensim jong blai ura ya Philip Shagawai pat gajaka baru Philip yo isyo oni uno yunuk yo isyo yo Philip tangan pole kam jo apostol nomor pra kedekot ka ba lai bo khandai te kat ba u Philip baru uno yunuk kinang kilam kiu no na da ko mensim jong trai ula ra no yo Philip baru ta u yunuk yo isyo yo but u leit la galanti khot pasop ong henre yo Philip la shempat ha azutos bat u de yaj kaleng u de yalap haki nomba jongki tak hadu bo upoi hakai saria sengap hadin bo Philip u baptis yunong yunuk u mesemu trau la rai u what uni unong yunuk yo isu u ke Bible ko ong la sempat yo u Philip ha wei pat kejaka azutos haganu rukom lara ya u yunuk sorry yo Philip ngamtip hanu rukom tang ba umse utra u rai u kni kentet yo nu to kejaka padu bu u jewai pat kejaka ngam su tho su tha kum nu ta kalong but let's say kene kedai ke jingjia thik ya u Elijah haswa bangin pule bang yak ne kitab sembar sepang ketuga por bo kiu u Elijah sebeneng ngan pani shwai pi katuga ne sepang u inopat hadin ke tangan seponwan ini kubor baro don ki beri ke bongkum ni
le seu Elijah utho ya ga shithi haswa ba u kiu shabeneng kata ro gamdon ga sebut ha ga Bible ka Kristen ya ga jing ong let's say kau pat ka jing ong ni let's say ha ko kombo renti ya ki jing tho let's say ki kumbakla ban bo jing tho ban bo renti yagi jing tho taro de go kom ong let's say ha jing sha let's say u Jeremy u Elijah tho isti shwa jong kito ki ek ten re nda ba ki bo ga Bible ki bo ka ki bo ki klem bo ka har kom ga badai don ga katar u jing ong ga don hi kum kata ngam ong bakam bakla ga ta ngam ong baka dei let's say ga dei ro ngam tip tang bangan itu pi kini ke borok kini ki jing ong kum ne ka bakla se guru kombo renti leni let's say Elijah tho ya ka ngan itu pi ngam ong baka dei na kam dei ka bangan tip kini ga dei gwe la do Elijah ulele kiu shbeneng im bej klem yap don kam ya ga jing yap jong try Jisu u Chris u yap le no e ne mentau Elijah baleng kren e khubor ka daw de ne khna ba pin sngothu ya ga bor ya ga jing yap bat ga jimi pat jong u Chris lam kum ta lo be pin sngothu ga bor jong ga jimi pat Chris ne ga yap Chisin perkat kum to pi tharai ak sngok kan jam sem babo ja namar ule kiu shbeneng ino ule kiu shbeneng pin hare ngai thu pi kini kila yai lai la da kalong kum ni ka yai lai ya ka jing yap ba ka jimi pat jong Chris u ba yap na mentaya baro Chris u yap na mentaya baro la da u khlam yap na mentau Elijah kata long bom la long shubum ta khlam yap na mentau ino kata long bom la long Rangin pechwa kendiat na hagabede bot Enoch dari pulih kitab Genesis tongi pulih kitab Genesis kanong kebesan kedekot ke arpo arkong Enoch ula yaj baru blay hadin bawlapan kayo Methuselah lais patsnem bawlapan kay kon bin teber kon shenrang dekot ke arpo arpo u Enoch ula yaj baru blay but don show Nama utrai ula shimiu Enoch ula yai baru blay but don show utrai ula shimiu ngan penipi kamud ayu gane shim yu terengan seperti ka hawe video hare yamanta ngan shu ngin shu pe kendiat na ka shiti shignong Hebrew kalnong ka bakhatwe shiti Hebrew nong bakhatwe ngin pule ya nadot khot balai Sti Hebrew nong wa khatwe git khot khot basau da jinga yu Abel ula ai jing kenya show play ba kumta terter khot basan gong da jinga yu Enoch lapan kendra yu Enoch da jinga lapan kendra yu Enoch bu unom yo i ga jing yap but don show na mar u blay ula penkendria ayu namara shwajung da gajing penkendria ayu la phla ba ura pensngobha yo blay Bible gong ne ka stage nong Hebrew ko batai kitab Genesis ka ba ka khot pesan gong da gajing la penkendria ya u Enoch Amtip shenul pan kendra u Bible khlam bo jing tho shenul pan kendra u ka wei ka ngitip la da people ter ni git khot pin lap pin poi ha git khot bonyo gong da ga jinge u Noah u te he ka yingling thot pra gong da ga jinge u Abraham bol khot u mi no ba le che da ga jaka bola u ba ble u sa pan i u ter pin poi hat khot ba khat lai ka ong kini baro ki yap ha ga jinge kini baro ki yap haga jinge ngan pen ibia ngan puli biang pi nagat khot basan Hebrew nong ba khatwei khot basan gong daga jinge yo Enoch lapan kan ria khna bu om yo i ka jing yap
Kini ketin yo i gijing yap lene don show ngan sepen i pi nega Bible ngam don show lene don show kani ke keren syapang ka jing yap haga testament brim don show ke de kentin juga testament brim ke keren syapang ka jing yap tares ngak manta daga jing lepan kan riayo inok bau numyo jing yap pat kam ta ter bo don show khorab khan like ong kini baro ki yap ke ida ki baro ke kita ki baro kini baro ki yap ke kita kini baro kemut kan thup yo na do khot basau Abel khot basan u Enoch khot banyo Noah khot bapra u Abraham people ter sherum penlap daga jinge u Moses daga jinge u Jacob daga jinge ka Rahab daga jinge u Samson daga jinge u Gideon u Jephthah u David u Samson bat baro khot gitu daga jinge kat khot kabala bakundai ko kini baro haba kila yo pediang ya daga jimpla daga jingai kim yo poi shaga daga jinkular kat khot khala ko kini baro ki yap sngap kini baro ki yap mur kan thup yo Samson kan thup yo David kan thup yo Jephthah kan thup ya u Abraham kan thup yo Noah kan thup ya baro khoi gitu kan thup yo Enoch khot khala ko kini baro ki yap haga jingai kemud ino ro yap pem tom thoroi pi ngam tip show ke ba pen kulmar jimud pi ro kata ta ba phim ngai show bo ino yap kot khot ke ba khalai gong kini baro ki yap ke da kini khot ke ma da pule pi mentan ken thop de yo enok kumta la da u ino ku yap Haga Bible ko ong uyap. Haga jugru kom u Elijah ro yap. La daga Bible ong kini baro kinong itol pa haga por brim ki yap no. Ngai to pi kentup yo Elijah uyap. Sngap la dum yap. Kum no te kini galap long. Haba la rong no yo u Elijah shabaneng. Hadin shiposnem u topat yang shiti show Jehoram. Tela dah ngamla ban pengai pi kata let's say pi ong baga bakala ro kom bo jing tho bo renti le num ta ter let's say tho shwa okay nginom ya nia sepangata re ngani tho pi kini baro kiyap lada u Elijah yap ka jing yap u Chris kalong le no yo Elijah don kam ji ya Chris namar u laban her panem chibneng ke pat kata ga beneng ke bo Elijah le ngan sale hak be pat ke video